Ka Nohad El Shami ka dei ka briew kaba na Mazarib ha lum Lebanon, ba la shongkurim bad ka don 12 ngut ki khun, hynñiew ngut ki shynrang bad san ngut ki kynthei. Ha ka janmiet jong ka 9 tarik u January 1993, ka Nohad ka la kem pang bad ïoh ïa ka jingtlot kaba jur. Ka jingpyrkhing ka met bad ka jingbymlah ban pynkhih ïa ka kjat kadiang jong ka, ka kti bad ka shyntur jong ka. Mar mar la pynkit ïa ka sha Saint Maritime Hospital kaba don ha Jbeil, ha u lum Lebanon, ban leh ïa ki test bad ki examine. Ha katei ka hospital, u Doktor Joseph Chami uba dei u doktor cardiologist u la examine ïa ka Nohad bad mar mar u la phah ïa ka sha intensive care unit ban examine ïa ka da u Doktor Antoine Nachakian bad u Doktor Majid Chami. Hadien ba ki doktor ki la ïasyllok, ki X-ray bad ki medical test, ki doktor ki la ïathuh ba ka Nohad ka la ïoh ïa ka jingpang hemiplegia, kaba dei na ka daw jong ka jingblok bad jingsahkut ha ki thied snam, kumba 80% ha ka jabieng kaba sha kadiang bad 70% na ki thied snam jong ka jabieng kaba sha kamon. Ki doktor ki la ai ka rai khatduh da kaba ong ba ym shym la don kano kano ka dawai ne jingsumar kiba lah ban pynkoit pat ïa ka Nohad. Hynrei ki doktor ki la ong pat ba ka dang lah ban don ka lad khyndiat ban leh ïa ka jingsumar surgery ha ki sngi ki ban wan, ban bujli ïa ki thied snam kiba la blok da ki thied snam plastik kiba thymmai. Kumta ki doktor ki la ai jingmut ïa ka Nohad ba kan leit sha Hotel Dieu Hospital hapoh lai bnai ban leh ïa ki X-ray bad ki test kiba thymmai ban tip kaei ka sienjam kaba hadien ba kin shim ban pynkoit ïa ka Nohad na ka jingpang hemiplegia. Ha ki khyndai sngi kiba hadien, ka Nohad ka la sah ha hospital hapoh ka jingpeit bniah jong ki doktor bad ki nurse ban peit ïa ka koit ka khiah jong ka, la ka la nang bha ne nang sniew. Ha kane ka por, u khun rangbah jong ka Nohad uba kyrteng u Saad u la leit bran bran sha ka Hermitage jong u Saint Peter bad Saint Paul ha Annaya, ha u lum Lebanon, ban wad jingïarap na u Charbel Bakhuid. Kane ka jaka sah ha Annaya ka dei ka jaka ha kaba u Charbel Bakhuid u ju duwai, u ju puson, u ju shah jingit, u ju trei bad kaba u shong u sah. U Saad u la duwai jur bha ha u Charbel Bakhuid ha kata ka Hermitage na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ka kmie, bad u la leit rah pat sha ka kmie jong u ïa ka umphniang bad ka khyndew ba la pynkyntang na ka jingtep jong u Charbel Bakhuid. Ka khun kynthei jong ka Nohad ka la pyntah ïa ka umphniang bad ka khyndew ba la pynkyntang ha ka met jong ka Nohad ha hospital. Bad mar kumta hi ka Nohad ka la ïohsngew ïa ki jingpar smiej ha ki kti bad ki kjat jong ka. Ynda haba ka Nohad ka la wan phai pat sha la ïing na hospital, la ïalam beit ïa ka sha ka jingthiah jong ka ban pynjah thait bad ba kan thiah. Ka jingshitom ka long kaba jur haduh katta katta ba ka Nohad kam lah shuh ban khie na jingthiah, bad u lok jong ka u hap ban ïarap ïa ka ban leit sha kamra leit shabar. Bad ki khun jong ka ki hap ban ai bam bad ai um ïa ka da u paip straw. Hadien lai sngi ba ka la mih na hospital, ka Nohad ka la pynlut ïa ki sngi da kaba thiah pang hapdeng ka jingshitom kaba jur. Katba ka Nohad ka dang ïohthiah ha ïing, ka la ïohi ha ka jingphohsniew jong ka ba ka dang kiew ïa ki maw jingkieng ban leit sha Saint Peter and Saint Paul Hermitage ha Annaya, ha u lum Lebanon. Bad nangta ka la leit ban ïashim bynta ha ka Mass Bakhuid ha ka jingïadon lang jong ki katto katne ngut ki monk. Ha kane ka Mass, u Charbel Bakhuid u la ai ïa ka Nohad ïa ka Communion Bakhuid. Ha ka miet ba ka ïohthiah jong ka 22 tarik u January 1993, ka Nohad ka la ïohi biang ha ka jingphohsniew ïa arngut ki monk Maronite kiba ïeng hajan ka jingthiah jong ka. Uwei na ki monk u la buh ïa ki kti ha ka ryndang jong ka bad sdang ban sumar ïa ka, katba uwei pat u monk u la pynaram ïa ka jingpang jong ka da kaba bat ïa ka syngkhlieh ha ka met jong ka. Ynda haba ka Nohad ka la kyndit na ka jingphohsniew, ka la lap artylli ki dak puid kiba jrong ha baroh arliang jong ka ryndang jong ka. Ka Nohad ka la lap ruh ba ka la lah ban pynkhih ïa ki kti bad ïaid ïa ki kjat kumba ka ju leh ha ki por shuwa ba kan pang. Ka Nohad ka la koit pura da ka jingpang hemiplegia. Ha ka miet kaba bud, ka Nohad ka la ïohi biang ïa u Saint Charbel ha ka jingphohsniew jong ka. Bad u la ong ïa ka, nga la leh ïa ka surgery khnang ba ki briew kin ïohi bad kin wan phai biang sha ka jingngeit jong ki. Nga kyrpad ïa phi ban leit jngoh ïa ka jaka sah jong nga ka Hermitage ha Annaya ha ka 22 tarik man la u bnai, bad shim bynta ha ka Mass bakhuid man ka por ha ka jingim jong phi. Uwei pat u Maronite monk uba la don lang bad u Charbel bakhuid ha kaban sumar ïa ka Nohad u dei u Saint Maroun. Naduh ba u Saint Charbel u la paw ha ka Nohad ha ka jingphohsniew jong ka ha ka 22 tarik u January 1993, da ki spah bad ki hajar ngut ki briew na Lebanon bad na kylleng ka pyrthei ki ïalum lang ha ka 22 tarik jong man la u bnai ban duwai bad shim bynta ha ka Mass ha Annaya ha u lum Lebanon.